Kani kalong ka jing shisha, ya ka ba ngila ju sngo ngila ju puliru na kapor sa kapor. Pag kata kalong kumno baka im kala hap no ha ka jing penshoy ka jong soitan. Ngi sngo ni ka jing yetu na ka tin ka jong blay ka fila man shem na ka Genesis kanong ka balay kumno ba taw bsen ubalong ken utaw basian ubalong uksut ulawan man penshoy ya ka ni ka priu. Ban bam na niu ding ya ka bau blay la adong. Bat habaka kala kongu ya ka takaktin ka jong ubaman. Kala bam na tau so. Bat kumta kala penken ya ka hukum ka jong blay. Bat kumta ken habaka kala penken ya ka hukum ka jong blay. Utray ong da ka bayap pinyap shisha bat da shisha. Kani ka priu kala day ban yap. Namar ba kala kongu ya ka jing penshoy ka jong soitan. Bat habaw Adam utip ya kani ka kubor. Bat habaka im kalayatu hau Adam. Pitharay Adam sngosen ay. Pitharay Adam domru ya ka. Ngadang mut hakaba hoy ka Babel kam shimlay tho anay. Lada ka jashi sha ka bukum ka tanga nget bo Adam jin dala bitar el ka jong ka tengah ka jong u. Banong balay phale start ne balay phale ko ngu. Balay bapaka da nget no ya ka jing batay ka jong tau baman. Namaru Adam uday mau ubayo bah ya kata ka jing hikai na ublay. Ya ka ba ublay udah keren ya udah batay ya ba de ka ba udah senang ya ba umday ban bam da lele ru nau tau ding jong ka jing tip. Nau tau so jong ya ka jing tip ya ka ba ba de ka basniu. Wadam usngau thu ba ublay ong da ka ba yap min yap shisha usngau thu balada penken ya kata balada le ya kata kan wan shisha ka jing yap. Padeng ta usngau thu ya ka consequence usngau thu ya ka jingmi na kata ka pop lada ule nama dala ule kan long mi ka pop kan long ka jingpen kanya ka hukum usngau thu ya kata ka jingma ka ba up hadien jong kata ka jingle persya yo blai usngau thu baraba ulai yo usngau ni ka khobor baraba ka im ka wan ban ya thu ba kalabam ha ka jing shau Adam ula de ban i no ya ka im ula de ban dom ya ka ula de ban tim ya ka ula de ban bitar ban penram ya ka Henry, namar buit pelat ya ka. Namar kadai kabalami na Kadai ka shiing krung ka jong Dei mo bulaong kani kalong ka do na ka do jonga ka shiing na ka shiing jonga. Uit pelat ya ka. Haga jakabon i no ya ka. Henry ula piam ya ka haga ta ka pop ka jong ka. Bat mauru ubam lang na tau so. Ubam lang nau tau so. Baru tip lada ubam. Mauru hap lang hagajo ka apot. Ngamut dur ya ka jing perkat ka jong Adam. Namaru it palat ini kalok. Wong kumno syuyap tang mapa. Ngaru ngade ban yap. Ngaru ngan yap kumno ngan im tang manga. Kumno tang mapa pan syabe no nagani kekper. Ay ba mangaru ngan syabe lang nagani kekper. Wat la kade yang aban yap rungam salia. Namar ba ngait palat ya pa. Ngait palat ya pa im. Bat ngamla ban i no ya pa marway. Bat dehing tabu Adam. Wala daw tip bakalong sisya ka ba syirkay ka ba ma. Ka ba pendekut ru wat ya kata ka jingi deh pedeng jong baru blay. Hani namar bu it palat ya kani ka brio. Uit ya ka hadu kata-kata. Namar ba ka de ka do na ka do ka siing na ka siing. Ubam lang ya tau so. Bat dehing ta bala penrem ru ya rengkat bat kani ka brio. Kababal ke thu yang ni. Bu Adam udai ubaken jado. Kaim kadai ka baken jado. Maka babal ke thu. Bahau Adam ubaning kong laai ta mensim ba im. Udai na ka bapot, udai na kata ka baken jakhendau. Kababal ka ong ladangi puli. Ka shiti ka baning kong sinong korin kalnong ka bakhatsan ka dekot ka basaupusan ka ong gumni. Kum taru la tho. Yo Adam ubriu banengkong latau no mensim ba im. Henry yo Adam ubakat do ka mensim ba pen im. Wa Adam kum ubriu. Habau bam yo tau so umla ban pen im ya kata ka briu. Pen ban mau ya ladiru uyap lang. Usyak pen rem lang. Habau bam lang ya kata ka bala pen ken. Ya kata ka bala adong dau blay. Udai tang ubriu. Udai tang ujing tau. Umla ban lay wala daw it palat ru yang kata ka breu ka jong kani de ka khubor kani ka sngi ka bamenta ubreu umla ban pen em yo breu kiniam ki rukam kinomla ban pen em yo breu lada kan niam
Kahikai kumni kumtai kabatai de kumni kumtai kano kono kanyam uno ublay lane uno ubreu onam la ban pen ya ubreu kababel ke thu ingi tangane ka way henry adam ubakaddu la ai u ya kata ka mensim ba penem u adam ubaningkong la ai u tang uta ubanlong uta living spirit lane bo un mensim ba henry u Jesus Christ u adam ubaar nani to adam bakado uyo yaw tau mensim bapenim life giving spirit but life giving they tang ublay ubala ban ajingim badeng ta u jisu habo lo i ya ka balang ga jong u habo i ga ni ka tanga ga jong u habo lo i nga ba dia pi bangi ngila bam yaw ni uso habang ngila bam ya ga ni ka pop mau ushim ya ga ta ka pop halade ban ulalet ban ba ya kata ha ka ding pna ban yap no nakabenta jongi kibalade ban yap ushim halade ta ka pop ka babel ka uta ubam shim latip ya ka pop ulalong ka pop nakabenta jongi henry ka basngobang bat ka basngotanat ka lang bahabaw jisu uba mi no so ka pop ka jongi mau shim la yap no kum ba yap wa adam henry mau wa it la ka jonga jim hokpa bat haba ulayap ha ka ding pna shim la sakut sa hading pna henry haga sngi ga balai ula mi pat namar udai mensim ubaim namar ba udai mensim uba penim udai life giving spirit haba yap daga taka jingyap ka jung ai no ya ga jingim ka jung haga taka breu ka bakren yanga bat yafi bat kum ma la mi pat naga taka jingtap aka sngi ka balai udan ya ka bar man pen mi pat yanga bat yafi ka taka sngi ka bakhat do Padahal kita keksin ke John Blake kang. Henry kam shimla long meningkong kata ke bakin zaman sim Henry kata ke bakin jadok. Ha meningkong ha bakren yu Adam ke kren be ya ke bakin jadok. Henry kata ke bakin jadok. Henry hadien kata ke bakin zaman sim. Ka umud hadien kata wan u Jesus Christ u bakin zaman sim. Utau breu u meningkong lolong na ke kendo u bakin jadomet ba utau baar u lolong utrai na beneng. U Jesus dei bolawan na beneng. Life-giving spirit. Uday mau creator God. Ubala penlong iki da kaktin ka jung ma uday uktin jung blay. Habu kren kalalong ka jingim. Wang tolong ka jing shay kalalong baday mau bala penlong iki baro ki bayu i bad ki bam yo i. Wala day mau ba penlong iki baro kita ki jing senchar ki ket kita ki iki baro. La penlong da bad ya ong kaktin ka jung blay. Tadai tang kwa banong ifi ka ni ka sngi ka mamentawa nam ngai ya ka jihikai ka badai tang ka living spirit dari pediang yau ne u life giving spirit u balaban ai life ya fi u balaban ai ka spirit ka jang fi ya ka ba pin im shabam jikot jisu wang ngalong ka lenti ngalong ka jing shisha ba ka jing im de badai tang mo u balong ka jing im de u balaban ai jing im bam jikot ya fi ubala aban pelat ya fi naga nega pop naga taka jingyap naga taka condemnation hoy adam u it pelat ya gani ka breu ka ju ka reu haban yap no u jisru it pelat ya fi bat shim lawan ban ya yap lang bat fi ka pop reu wan ban pen ya fi na ka pop la pi pediang yu penyo ya ka jing pelat penyo ya ka jing pen Jesus mshimwan shini ka perthai ban penram ya fi mshimlawan shini ka perthai ban tim ya fi Adam mshimla tim ya ka tengah ka jo Adam mshimlawan ban penram ya ka tengah ka jo hendrei ula it ya ka Jesus kum jo mshimlawan shini ka perthai ban penram ya fi namar kan ka pop ulawan ban kedup ya fi ban piam ya fi ban pediang ya fi kum ba pi long ba pi pediang yu ne jingem ka jo ka wan ha fi bat pi pinyo ya ka jingem ka bashisha ka jing bam jukot no ngi kwa ban dwai hagani ka por ka bamenta hallelujah trying ai ngo ya ma ka ni ka sngi ba me it ni ka khon ka jam me it ko try no khon jam me ba dei tang me ko kan ra try uba kan jamen sim uba kan jabeneng uba long ublay unong pelong unong tao Jesus dei me to try me long me to alpha omega uba sedang bat uba kot uba ningkong bat uba khat do dei me ko try bala pelong ni ki baro Bat me mela it yangi ko try. Oh aba me i yangi bangila yap ko try. Namar ka bainong jo ka pop kalong ka jingyap ngila day ban yap no ha ka pop nre melawan ko try ban long ka pop ban shim ya ka pop halade.
ba men yap na kam ta ka pop ga jing khnang ba men penem yangi ko trai kan yam ka ru kom long tang kum adam kinom la ben penem yangi no blai jing ka perthei ho yu bangim la ba ni tho la ben penem na marum dei ma u nong pelong trai dei tang ma meu bolong unong pelong patrangi ai ngo ba me mela proof ila de na gapor si gapor mela pen shisha de na gapor si gapor ba dei tang ma me u balong ka lenti ka jing shisha bat ka jing em dei tang ma me te trai u balam pen em ni ki khon ge jam trai I begin bread no in ki brei thara ge jangki trai ki jinget ko trai ki bam dan nong rem I begin bread no in ki jing manget biet ki jangki baro trai I begin pediang ye me ko kan rat dengan ke sngi hallelujah me long me tang me ka jing shisha me ong te trai ban me pen shisha ra kata ba me long ba shisha dwai ngai ngo me ko trai ma ka tin ke jame kam jukala me pen dap wa dia ka tin ke jame barong dwai ka khuni ki khon ke jame ba trai ki ni pediang ye me ka sngi ye me ublay ubalong utau life giving spirit ublay ubalong uta ke nyuba ai jing em ngai ngo ba ki ni jing em na do ni ka sngi ka thank you Jesus amen Blay, we je fi, Jesu we plat de fi. Baru we je fi hado kata-kata. Bu yap na kamta jong fi. Khnang bo un penem ye fi. Ulalong ke jing tim na kamta jong fi. Khnang ba finom long kita ki blatim ha ka sngi jong ka jing bishar. Wan ban ba ya ka jing le ran. Khnang ba finom le ran ken ha ka sngi. Ka jing bishar ka jong o. Ulawan ban shim ya ka jing leng khot. Khnang ba finom long leng khot ken ha ka sngi ka jing bishar. Ulawan ken ban yap ban ai jing em ye fi. Bau ne ulami pat ngiru ngin mi pat. Na bam jikot shabam jikot ngin em kan hallelujah. Tran ker khu fi. Ngin sai kendo pat agoi ka por filan phone higini ki namba fila ro ban. Wan chini ke jakang ni ha opan nong thamai nong kriam. Ngidan ni ru sngi ba ar hado si sa jan tu tio. Kuble shibon ngin sai kendo pat. Amen.